Narum payu nioskum, ka chananam daki padba, ka brill nyotar. Umentirang ba ka Tripura umanik saha kasni baar ula pentip ba ka jela kala khang dam ya ka rung kami ha kaput bat ka Bangladesh na marka jing yai beteng ki kam snam bat jing kenat ha ka nikari ba markap usaha ula ong maka jing rung sya India leng ba ki jaka kaput ka Tripura ru la khang sundan menta habai krem kinang tok khobor ula ong baka jinglong jingman ha kaput ka Tripura bat Bangladesh kadai ka bala pej perman ba ulong baula ya keren klem sange bat ki bor ka sarkar pedeng baula bot ya ki jing tha jongki bor bahalor bat ka jing ai ya ka jing tip now chief secretary DGP Assam Rifles bat BSF ula banjur baka jinglong jingman ka suk ka sanya Tripura ka danglong ka bajai jai ula pentip baka siningkong ula shong bishar kam halor ka jinglong jingman ha Bangladesh bat yo jing tip babon ki beri ko Bangladesh kila yarap ya ki pat Hindu bakin im shangai ka jinglong jingman ha Bangladesh ka dan jing ta bha ya ka Tripura naba ki babon ki nong shong shnong ki de ki bawan rong kum ki phedwir ha ka thma lai loi jong ka Bangladesh house nem khat khandai pa nya phowei kala ai jakari ya kum ba khan rew lak i phedwir ka ba long palat ya ka khat san lak ki trai shnong ka ba pen long ro ya ki pa rew lum ha ka jilla ban kala ret pa